Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel, kane ka channel. Mynnin ka sngi kata ka 13 tarik u Lber 2023, u Myntri Rangbah ka jylla Assam haba ai jingtip sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Assam u la kren da kaba shai ba ka shnong Mukroh ka hap hapoh ka jylla Assam, kaba hap hapoh ka jingpeit ka West Karbi Anglong. Une u Myntri Rangbah u la pynkynmaw ruh ïa ka jingïakulmar ha ka 22 tarik u Naiwieng 2022, da kaba u kynnoh ba kam dei satia ka jingïakajia khappud, hynrei ka dei ka jingshalan be-aiñ ïa ki ding ba la ju mana da ka sorkar Assam da ki briew kiba sah ha ka shnong Mukroh, ha kaba hynriew ngut ki briew ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim. Hynrei haba phai pat sha ka jingai jingkren u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, Bah Prestone Tynsong, sha ki lad pathai khubor mynnin ka sngi, u la kren shai bad pynskhem ba ka shnong Mukroh ka dang hap hapoh ka jylla Meghalaya. Haba ngi sngap ïa kane ka jingïakawang kti kine ki arngut ki heh jong ki ar jylla, ka pynlong artatien ïa u paidbah bad pynsah umdum khamtam ïa ki nongshong shnong, ym tang ha Mukroh hynrei ha baroh ki jaka ki shnong kiba don ha ki khappud bad ka jylla Assam. Kane ka sorkar mynta ka la dei ban shim ba kane ka issue ka dei kaba donkam eh. La 50 tylli ki snem ki la ïaid ki khappud bad ka jingïapynbeit ka dang sah khongreng. Hooid, wat lada kane ka sorkar kaba rim ka MDA ka la ïakren ne pynbeit bad la dep ruh ban ïasoi ïa ka MoU, hynrei haduh mynta kam pat lah satia ban pynshai bad ai jinghun ïa ki nongshong shnong ka jylla. Dang shen kane ka sorkar ba mynta ka la pynkynmaw biang ba kan don biang ïa ka jingïakren ha ka kylla kaba ar bad ka jylla Assam, na ka bynta ban pynbeit biang ïa ki pud ki sam ha ki khappud bad ka jylla Assam. Ka sorkar MDA 2 ha kane ka wat kaba mynta kam dei ban leh marwei, hynrei ka dei ban kynthup ïa ki nongïalam hima, ki nongïalam raid bad ki nongïalam shnong, namar ma ki ki tip kham bha ïa ki pud ki sam bad ka jylla Assam. Bad lada kane ka sorkar ba mynta ka lah ban pynbeit ïa kine ki jingeh kiba la mad da ki phew snem, ki paidbah ka jylla kin sa pyrto bha ïa kane ka sorkar.